Ka jingrang tyrkhong jong kane ka pyrthei la long shibha palat bha peit. Ka pynthor mar ïa dep ban puh, mar ïa dep ban thung, hajuh hajuh peit ka long kumne. Pait pdang. Pait pdang ki pynthar rep kba. Ka jingrang bad ka jingnang shit tyrkhong jong ka mei mariang katba nang mih ki sngi, ki por, ki snem, ka la nang kiew na kawei ka por sha kawei pat. Namar kata ka la long shisha kaba la iduh jingkyrmen ha kaba wat ha ki bnai lyiur kaba ka dei hok u bnai ba dei ban slap ruh, hynrei ngi ïohi ba ka jingrang tyrkhong bad ka jingbym hap slap ha ki katto katne ki jaka kaba ka dang dei ka por ban rep. Ka la long shisha kaba pynduh lad lane kaba pyniduh jingkyrmen ïa ki paidbah nongrep khamtam ha kaba ka dang dei ka por ban thung lane ban rep ïa u kba. Ngi lah ban ïohi ruh ïa kane kawei ka video ha kaba ki katto katne ki nongrep ki dang rep ïa u kba jong ki ban thung. Hynrei namar ka jingbym don um kumta ka la pynkut lad ïa ki. Te tang ban dep namar ba ka por kam dei shuh, u mynsiem ki hap ban shu buh ïa u kba bad ban shu kyrïuh da ki kjat jong ki. Hooid, ngim lah ban len ha ki katto katne ki jaka ki don ba ka um lane u slap u hap man ka sngi bad ka um ka heh bha. Hynrei ngim lah ban len pat ba ha ki katto katne ki jaka ka jingrang tyrkhong ka nang sah hi kumjuh. Lada ngi phai ha ka jingleh ka jong u briew na ka bynta ka mei mariang, na bynta ban pynjot ïa ki khlaw ki btap ha ka jaka kaba ngin pom ïa ki tang kat ban biang. Hynrei kaba ngi la shu pom bad pynkhlem salonsar ïa ki, lehse ka la long kawei ka daw kaba pyntyrkhong ïa kane ka mei mariang. Ka lah ban long ba ha ki katto katne ki jaka kiba syllen ka jingjur bha u slap man ka sngi, hynrei ha ki katto katne ki jaka kiba don ki khlaw ki btap ym ju don ïa u slap. Te namar kata kane ka long lehse kaba pynkyndit bynriew ïa ngi u khun bynriew ba ngi dei ban burom lem ïa ka mei mariang. Namar lada ngi pynjot pathar ïa ka, kan wanrah ka jingeh hi ïa ngi u khun bynriew. Stai thymmai mano thung kbi drai. Chait bha mui mong. Thung ma chait thoi. Dap kbi ore, kbi rat do. Bu mai hindit mong. Ai na blo pynbait mah na. Dap kbi rai na. Smooth na na na. To yong abu mai ap karta. Thung. Tat bu mong. Sui rai. Buat lah tu bau. Ni? Buat bang. Kanon meng la salam lah eh. Pynïaid kong khraw ti me. Ong pynïaid kong khraw ti. Leh byllon thung kbi. Yong na thung su wei salam. Yong thung su wei salam na. Su wei rem yong kat nang bu mo. Ha? Amai bon me. Amai bon da su wei ra kali ire ne. Tu mer le kbi ka bon. Bot ne kchat la chi. Bot na jine ka. Itu ma kchat de kchat na kte ne. Chap na kam. Yen khon. Chiprung he ta kai lem na bu mai bon mo. Dua yen mun chap mun chap mun em mun em. Lere huap mo skui. Tat bu to skui de bu. Nyen perlu sebo nan. Kurla na. Ma spit bu kjat se. La chu ar ta kjat ta. Ta. 3, 4 minit no loin thung. Haduh katne peit. Kane ka pyrthei te imat kam long shuh. Ka jingrang tyrkhong la long shaba palat bha. Tip ki kba haba kumne kin sa ïap ne kin sa im. Peit la pdang lut te. Bnai June. Dang long kumne. La jan jam shu bnai July. Ka khyndew ka dang long kumne peit. Ka rep kba imat kam myntoi shuh. Lane tip kumno kan long. Ki saw aïom hi ki kin sa tyllun. Hynrei te kaba ima bha. Bad kaba kham sngewphylla shuh shuh ka long ba wat la da ka um ka don ruh imat um lah ban pynkdang ïa ka jingkwah jong kane ka khyndew peit. Ka um hajrong hynrei ka jingpait pdang kaba shyrkhei bha ka don shapoh. Phim i phla re paralok peit. Ka um ka tap na jrong nalor, shapoh pat de ka don ka jingpait pdang kaba shyrkhei bha. Wow. La i phla sha phi kane te.